Lay pi iwe pe iwe. Sisien sekanika amen faithful and true channel ngapedang subhai pi. Pat haganika singi sisien kajubab ya kicingkeli. Pat ke kata kicingkeli. Kicingkeli kalong kumne. Ke keba kabalang Katolik kahikai. Sapang kajing pensitom ta kajing penyap ya unong le kam sneu. Hato lasngau tu ya ka hukum mendai ka jong ublei ke baong men om penyap ane pin om penyap ka Exodus long ka ba arpau khot khadlai kum ka jing ong ka ba pura ka ba khang ya kano ka rukom sim ya ka jing imbreu atau lasngau tu akan no ka rukom ya kani atau lasngau tu ya kani ka hukum men om penyap pakalong ka jing ong ka ba pura kapakang ya kano karukom sim ya kajing imbreu atau asang tu ya kan hukum hendai ha kata karukom kamlong kumta namar ka hukum hijong ublei kala kentu bru ya kajing pensitom da kajing yap don kata ka Bible ading ipej ha kitab Leviticus kalong ka ba arpau kat hadu arpuwei pat kat arpunyau isem ya kita kijing peta hakata kadur ya no deban penyap namar kata kebalang Katolik kapule ya ka hukum persya ya kijing penyap ha kijing sai jong kiwei pat ki penta jong ka Bible babatai ya kijing mut jong ka men om penyap ya ubalui lui pat ya ubah hok lemne men om pelat ya ubah pop kumta kane ka hukum ka khang ya ka jing sim ya ka jing im jong ubalui lui hendrai jing penyap ya kibale kam sniu kala banlong ka weipat ka mat oi ki Kristan kim julong kiban habban but ya barok dihukum jong ka jutang barim ringi pej aga siti Paulus syaki Galatia long ka balai arpulai hadu arpusan pad haba ka sorkar jong ka juk menta ka pensitom ya ki kamrunar ibala kentho ha ka jutang barim ngimdei bandawa maka dei ban bu ya ka jing pensitom ka bajur kat kumbau blei ula dawan na ki Israel hentai Yohanes nyau san pulai adu prakat wei penban kabalang kala ailat nadu men barim ya ka jingla ban pendon kam ya ka jing pensitom da ka jing yap na ka panta ki kamrunar ki bajur tam balai namar ki imlang ki salang ki don hok ban ya daya lade kumba ki breu shimet ru ki la ban le pat ke jing ada ya ke jing bah paj ba ka song ha ka jing yo ban penlong ya uba pen mensau pa un om la shu ban pen mensau ya ki wei ha ka jing sisa kene ka jing ada kamlong tang ka hok rei ka la ru ban long ka jing kit khli ka bakia jong kinong penyait paj ba ibadai ban yada ya ka jing im jong ki wei nyai pej ba kemut kum ke sorkar laban pej ya kene siti sekinong rom long khat lai khot lai bat sao hato habban penyap ya unong pen men sao ban penlong ya ubam la shu ban pen men sao ka katekism jong kebalang Katolik kepatai lada la pensisya pura ya kejing itu bat kejing kit khli jong ubasya penrem kejing hikai tenrai jong kebalang kam kentat ya kejing punon kam ya kejing pensitom da kejing yap ada kane kalong kalat kebatang katahi marwe kalat
pan nyada sisa ya ke jing im breu persya ya unong pen mensau len unong pen yap breu ubale bom hok. Henry lada kilat kiba om hap pan penyap kilong kiba biang banyada ban sumar ya ke jing sengai nyu ki breu na unong pen mensau ngebor penyai kan penon kam tang yakine pat dakine kilat. Namar kine kilong kiba yahap kampha pat ki jinglong kiba sisa jong ke jing pha pait ba pat kilong kiba yahap kampha kaburom jong breu ubreu. Ha kini kisngi ha ka jing sisa ki kep ha kiba ka jing penyap ya unong lek kam sniu kalong kabadon kam sisa kilong kiba dunab ha lada om day ba kilajan ba om enom don satya. Mo to up po John Paul Baar haka Evangelium Vitae Gospel of Life paragraf kebasan punriu. Di ngilak berpulih susu yakini ki naka Catechism of the Catholic Church hakini ki paragraf. Arjar arspa andrpuway adu arjar arspa andrpupra. Pat arjar laispa arpau pat arjar laispa arpuway. Kumtu kendiat ketika jing batai lengkot syapang atau kebalang ka don em dan ka kersian na em dan ka hikai kumno syapang ka jing pensistom da ka jing yap ya kinong lek kam sniu ka jing lek kam sniu dan kinong lek kam sniu ka tahu ikitu ki para palat liam atau kata-kata handrei menta kebalang kam penslur ban penon kam dakane karukom pan penyap dan ban pensitom ya kinong lek kam sniu ki baru nartam. Radang lon don kilat de ban sim da ki weipat kilat ka jing set patok si jing im ban ya kabas penyap bet yau breu. Maru breu ade hakano ka porsen syaru breu umla ban rai ban sim ka jing im jong weipat ubreu. Kenmar kata kapalang hakini kisngi ka kam kentu pa en dapenon kam daka life imprisonment pane ka basu penyap direct ya ubreu ka jing pensitom. Inganget i singutu ya kan ka jing patai ya samlem ya ki wei ki parlok ru.